Shubor nakaslem jong unongsan hima. Mr. Chairman sir, di nakaliang kajongaru nga yang hangni ban kershan ya commotion kabalawan ra de MDC widan buram na polaban. O ni sulto angni ya kini commotion kadai alor ka bor jong ka council but kibahap how put usam jong council te nakaliang ka jonga pang katukan ni kabangakwa ba ngan ai jimut hapo kani ka house kabaho ni snauto ba nakapor siya kapor ni mat ikijinge habede bat kanu kaan lase kabaiting ko bat ka sarkar lingba kani ka bangidon kani ka para 12A jong ka district council jong ka 6th schedule tinga so ganong hangni kaba kay kabangin la lase ban solve ya kini kijinge kijongi ngan ya bet siya kapang bakaway kabangidon kam bangin yo no ya kijing mundur habede ban amen ya ka 6th schedule ngakan baw how ara jar hipo nilara ya kani ka draft bill ka ban amen ya ka 6th schedule te hado kat menta kisngi ngim pad yo lese kata ka ba nginyo ay kita kijing mundur mo habede ba kani ka bill te nga urge ya ka isi ka ba yalam khabat menta ka ban bodin kaba kumno kaba nginla bangin yo ya kata kabor ka jongi 16 pat lingba kabangin amen ya ka 6th schedule tiladangim la ya kani ngatharai ka jingi ka jongi ndom la ban solve lanu ro ama bangin pai syakani ka article 280 jong ka constitution jong ka ri ka jongi mo angni ka ba ngiru ngidon kam bahai kani ba nakaliang ka jong ka center kalade kapor bangakan mau ngamla ban kan mau lo dia tu ka draft bill makala aslam ndeng kan mau ya kani ka article 280 ro kabangi kerpan bakani kalong si benta ka direct funding kabangi kum ka council ro kalade kapor kaya yangi kabangi kum kata ka autonomous body kabangi nginyo ya kata ka bor kum ka direct funding o ladangi yo ay kani ka direct funding ro nginla ban pentelun ki kam ki jongi independently tinga so banong hangni ba nakaliang kajongahi nga kwa ba ngin simkhia ay kani kabangin amen bangin yo ay kani ka amendment ka ba mongila draft how arajar sipaw ba kani kabangi day ba ngin penkiem biang ya ka but ban simkhia biang ya ka ba kumno ba nakaliang ka center bakan pediang ya kani ka bill amendment bill ka jongi but ngangets scam ba day lingbahi kani ka amendment ka draft amendment bill kaba ngi sa sisin pat kum ka council ngin yo ya kata ka bor but ngangit scam ba kinum don shu kini ke jinge ka bangin ma but kam tame ka para 12A ka ba la acting ho baro si kata nga tharai lada ngila ba ngin weng ya kani ka para 12A ro na ka 6th schedule along kabaladan hangi ha ka 6th schedule ngit scam ba ka council ka jongi ngin yo ya kata kabor bat ngin la ban pentelun di kikam ha kata karukam kabade banum dan kenu ki mau jengthot ki bale se kabangi ngin ya tingko te tang de kini ki kentin deputy chairman kuble shibon Shongkono Baton Buton nakaliang jong ka executive committee ngapen pau kumjo ya kani commotion ba iwan ra de imova I honorable member MDC iba Ricky Shulai iba Nalaban Mauprem constituency ya ka kaba iwan ra ay kani commotion kalong halor ka jing trekam bad ka jurisdiction jong ki 6 schedule areas hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ngasong tenan ha mga ngap ya ka kaba imuva iwan ra manta ka singi kimat kiba ikren
ki ba ipen pau ha kan ka yen bat kum ju ru ya ki wei ki members ki balai participate lang ki balai shimben talang ha kan ni ka motion ha kini ki mat ki ba lawan ra da I honorable member iba Ricky Shulai mangiru na ka executive committee ni sngo thu ba ya kan ni kamat umde ba ni shushong matla la ne ngi shong kulut henry nakaliang jungi ngi sngo thu ba ya kan ni kamat ba kamde hiru tang ya ka administrative boundary henry ka dei ka benta ka bakong san tam bat ka ya dei bat ka rukom sinchat khadar haki jilla riulum ka bengi don menta haka six schedule ya ka jing ya da ya ka khando ka shiap ya ka jing pensa ya ka riti ka dustur bat pen scam ru kham tam ya ka six schedule namanta hapo ka riti sinchar jong ka ri india jungi tengah smokia ya kita kicingkren hakaba ilawan ra de kini ki members ya kani kamat ka bang mentakasngi namar ba kalong shisha ka bakongsan ngaru kum ka member jong ka executive committee ngakrshan ya kicingkren jong pi bat ngasngau tu ba bunsin ngidon hiru haka jing ya singku bat kini ki wei pade kibor what lada ngiladon lupa ya kata ka six schedule mo ka baklan hadu kata ban ya dai ngi ya ka judgment riu jungi ya ka kendo pa siap ya ka riti ka dustud ya ki tribal areas ka bengi don ladang ipe ni pai sha ka history ru kumjo ni pai bang shapo ka ya ka ni ka para 20 kumbak ka ya ka fifth schedule ba ya ka sixth schedule ka fifth schedule kumbang UE ka kren be ya ka administration ba control ya ki tribal areas ya ki schedule areas but ki schedule tribes ki mamham hagini ki southly ki schedule tribe ki autonomous district council kumka Assam ki state ki Assam Mizoram Meghalaya bat Tripura Dia ka fifth schedule ngilatip bagi orang yang schedule areas bagi schedule tribe. Kibam hap hagi ni ki South League State. Tementa ya kini ki South League State. Pat jong ka Assam Meghalaya Tripura ba Mizoram. Lapen hap yangi. Ngila yo ki bor. Hapo ka sixth schedule. Tingi klan hado kata-kata. Nama dia kini ki tribe ya kini ki areas jong ka sixth schedule areas ya kini ki tribal areas lapen rung hang ni ha ka sixth schedule. Tapi administration ni don mangi, ko control ya kelan ni yo mangi, ni lapit na dong sedong. Tingi habapit ru kendiat ya ka paragraph 20 kumbala ong de I ba Shemborlang I XMDC bo I XCM mai iru ilapan pau ya kata ka jing ai ku playu Ambedkar ka ba ula hakapur ka bang rai ka para 20 Nilap ba ya kan ke paragraph 20 hang ni la penchai ya kita ki tribal areas ki badan hang ni ki kintup ya ki Khasi state but ya ka Khasi Giant Hills district tukumbang itip ya ka Khasi state ki de ye shwa ya ka constitution Khasi state ki de ki state ki ba la sinchar hi de kisim ki hima bad ya kan ni de ya Khasi Giant district pada ngitip kum kita ki district ki baladon hapo ka jin sinchar jong ki pareng kum ka Giant Hills kum ki sirdarship te hang ni hapo ka paragraph 20 hakaba mi ningpong klempat amen ya ka kilapen kintup i kita ki tribal areas ya ka state jong ka Meghalaya ka bahap mencuba ka por jong ka Assam ya kini ki tribal areas ya ki Khasi state but ya ka Khasi Giant Hills district nangta ya kita ki normal areas badi kini ki administered Shillong administered areas ya kini ki normal areas ngilalap hang ni ru hakan ke para 20
kabaning kong hiru ba kila exclude ye kini ki normal area haka jingpek jungi ki ka district council Khasi Hills Autonomous District Council ki bakin tup ye kita ki police bazar ki European Ward ki jail road but kumju road ya kini ki Shillong administrative area padeh kidang ai bi ka bor mengin pek mengi haka tencar jong ka KHADC limba ka benrap la ni ka kindred ka bahandrio 6 schedule ya kini ki area kini ki jaka kum ka maukar ka laban ka lain kra malki jayau mau prem lumparing kidang hap ban pek hapo jong ka district council ka bor senchar kadang don bat ni hadu mentah wala ka dei ka municipal ba pek tangnya ki sanitation hang ni handai ki wek ki bor ka dei bet ban hap hangi telada kata ka municipal ka wanno ban chim ya ka hok jongi ya kita ki scheme lane kita ki mo developmental scheme ka baka kini ka dik hok jungi ka taruk ka dek ka basong jema bad ngaru kum ka executive committee ngashim kya kini bengi di ben bet mardor ladangi don kam balet ki board ki bahe bani bet kini ngi dei balet bad kum ju nakar leng ju ka executive committee ngila shim ya kani ka senjang ngila julej ban pen sngo shiki board ki bahe jungi yakini ya ka state ngila julej ban ya pen sngo thu yakini baro yakini ki jingi ki jing ko bor hapadeng jungi ba jo municipal henry hadu mentang ngimpat la ban le ban po shakmat yakini tela dengi pet yakini ka paragraph 20 biang hakapor bakila amen ya ka ngilai lap hang ni kelap sedang menpendek bahaya kita ki tribal areas hang ni ru ya kata Khasi State ke Jaintia Hills District baro kelap penhap hapo ke jingpet jong ke district council nang ta hang ni kela nang pendek cucu bakal adon pada ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ke Jaintia Hills Autonomous District Council bat ka Garo Hills Autonomous District Council Teshong kenal badan buram ladangi pek biang pat mo sya kani ka kejingya penbet mencuayu put usam jong kami Meghalaya kumno kami Meghalaya ka kha honya layo sngo ni ki members ba kami Meghalaya ka kha kumno hakapor mencua kumbala pen batai de kejing batai jong i member i badan buram bawara ikemu ya kani ka motion ilong kapor mencua hakapor pareng ngil asya control hadu kata-kata uput usam kabor baro ngila sya control haka jing penyak jing kita ki pareng ngila sya le ben ki brio jungi kila sya ban ben hadu kata-kata Henry Hadin ladang yo pat ngila yo ya ka ni ka independent mo yo ik independence jungi haka 1947 ka jingim jungi nadu bawan ra khamtang ya kani ka constitution khamtam bala pentep ya kani ka 6 schedule hang ni ka bor baro kalawan ra biang shangi biang bat kumju ka bor ngila yo biang halati ladangi pej syakini ki dia kani ka Meghalaya ya kani ka Assam Reorganization Meghalaya Act 1969 hakapun nama ka state jungi ngani thui phi ba ka state jungi ngiyo ya ke independence are change she sin haka 1969 haka taka baong ya ka Assam Reorganization Meghalaya Act 1969 hang ni kala batai shai baka United Khasi Jaintia Hills District but ka Garo Hills District kala penmi i hang ni hapo kanika Assam Reorganization Meghalaya Act limba hapo ka jingpet jong ka Assam haka taka porshwa bangin yo mangi kata full fledged state ta haka 1971 ka North Eastern Reorganization Act 1971 lapin kala ya ke Meghalaya sya ka jela bapura kani ka act ka pinshai ya ka jela Meghalaya kentup ya ki jaka ki bala don lepa hak po autonomous state ki jaka ka kum ka Assam Reorganization Meghalaya 1969 te ka Meghalaya nga asutu ya ka Meghalaya
ya ka Assam Reorganization Wilayah Act 1969 ngidon ya ka United Khasi Jaintia Hills ka bentuk hangta ya kini ki Khasi State but kumju ya ka Khasi Jaintia State nangta but ya ka Garo Hills District Council ya ka Garo Hills District ti halor jeng kini baro ngilayo ipat ya kani ka North Eastern Reorganization hakapangin namba kani ka 1971 ngilayo ya ka Jela ka Bapura bat hang ni ngilayo ya ka kumbong lightly ki state lightly ki autonomous district ka Garo Hills ka Khasi Hills bat ka Jaintia Hills district nata ngindapit na ki mukod dumaro kumba mene papilapin snow ya kata ki kis ka baha ka por ba ki kin at ka bor bat ka municipal ka bor senchar ka baha drong tam ho ngitip ba ka high court untuk ka por kampala ban ay kata karai ka babiang batikna ka ban pin kesan yangi hadai ka high court jong menchwa ka Assam bat Nagaland kalapan rem ya ka district council kalapan rem ya ka bor jongi hadai ha bor kata ka por ngi lalet ban let chapo supreme court ban yale persyak ya kata ka order dan ka judgment jong ka high court ha ka di ka United Khasi Jaintia Hills District Council versus ka Drepsila Lingdo ha ka civil appeal number 1475-1476 John Muslim 1969 ngilalet syadu sya Supreme Court ba ka Supreme Court hang ni kala batai syai ya ki put ki sam jongi ya ka bor ka bangidon ya kita ki normal areas ila aibet bakan penyat sya municipal bat ya kini ki Shillong administrative area ki bahap hapok ki laban ter ki malki ki lankra ter kita ki lapoi hapok ka jingpet jongi ka municipal jongi jong ka district council dia kibun kiwe deh makot dema kumbak ilawan rai I mover bakilawan hadin banile persyak ya ka district council hindai kirem no namar hat barok sikat taru ka district council ka Supreme Court kala ayat baik halor jong kata kanong rim ka bakila ai ha kani ka snem jong ka Drepsila banang ta ter kani makani ka di ka landmark case ka ba penjok ka ba ai bor biang ka bor ka wanra biang shengi sya ka district council tedei hang ni ko shongknor bodon bonok nga shu pensyai kin dia halor jong kitikimat kumno baka district council kami kumno ka schedule ki bor jong ka bor jong ka kamram jong ka district council bengini banle bat kumju ya ka ba ngiu I menta ka jing ki cantonment area ru kumju ka ba hap bet hapok ka mahap shu ka jing pet ka mahap ka jing pet jong ka district council ti bat kiwi ki jing ken at ki bag gidang don bet hadu menta la namar balai ngim don ye ki map ki babiang tingi don kam bangin le ye ka map ban pen I ban pen shisha ya kita ya ka map ka babiang ban pen ban kanang ban lat na ka jing ya kin at ti dehang ni ba ngaru nga kashani commotion ka baman ra mata sngi bana kaliang jengi ngi di bet chimkya kumboong iwe ni ki member ya ka 12A ka para 12A la dangi don kam ya ka ni mo ya ka amendment ka baladon lupa gi ong ti bang ngi ban pet ban but bena e kani ngi man le ngin le ya ka badon kam bat kumju ru ya kimat ki baper ki ba ilawan ra di LO ru mene kumba iong ya ba ngila don lupa ya kata ka village and town development council ya kani ringin tapek tu nakaliang jong kani ka executive committee nang ta pada dia kata ya ki ba ngidon kam ban pen klanchu nama ta ke district council ngin sale kita baro hakapor ka bapiang ngin sapek tu ngin sale daka ba puli bha daka ba study bha daka ba wanra ya ki opinion ki bebet ki opinion ki bapiang daka ba ya renti lang ru kumju bat ki wede ki bor sensha te tangkat ni hi publish bon Sumbu Shongknor Naskuban ai kajing kuple yapi bat kumju ye em pala ai kajubab ka basai belong basutran bat hamtam iba syembol bedenang ne iba titos kongrona kongres la ya simbenta bat balaya menjur halor kani commotion ka bonra banga sumoban ngasudap daga jing sumo ai kuble yapi
Andre nga subu tang iwe jing kerpat halor kene ka isu ka ba ECM in yoban kami mencim senem play I hapo ki kubur ba ladun balik cek ki license ki tan mokhar ketika mat peran kita lali cek untuk labba kini ki non tribal traders ki haban siu mo ya kata ka fees arbanta shamun sepalku shane shapo seksidil ru hendekat kum ka jiskap jongi bor khoi ka jikran jongi kalong shai ba ka area jongi di dengan layo ban ya keren begitu ki baya khai hang tu ki ong hana ba kamur sepal ko ong ka gray area ki haban siu be chengiru dengan skoba kerpadret ECM bain sim kya lor kane ban thosh municipal kimla daleli ru ban sim ya ka mo lesi kata ka ban ai license nakal yang juga municipal hang tai kata ka ba nga kerpadret I kanang ba mo lesi yo la shayo dun beli chokut ulong kata lang ndri hadu mentah fisu ya skabjar lesi kadun kanon ko bantan ndri kabari hok hi ka jurisdiction jongi ngin sim kata ka banta bat ka baar nga suban ai kublei hani kapor ya ka executive committee kat kum kimat bangilaya kan ki session balalet nga kamau bangia ong ba ki dorbar ki hima ki haban sim ya ka consent jong ka council sho bakin ai kanon ka jaka ti kum chu hi ka ya ka sarkaru ti kum kani ka agreement ka ba adon hakti jonga kani ka agreement ka balaya sign ho kat kan respa nyu powei dekat dis council ka Assam Electricity Board hak jingdon lang jong ka dorbar hima melim tik kat akan ke agreement ru dang peni ba kate ka lumpung deng ka bala kiwin ba jisha ki khot ka khwan hadin ka kelak teng tik kate kat kum kene agreement har kan dai spanyo huwe shaneng kamdon shu ki agreement kidang dei hi ka board jong dis council ban pej ban khmi kadi bitang itu Hydel project area baka bor jong ka Assam Electricity Board kadon tinga smoba en su kerpat ya ka executive committee bakan shimkya halor kane banwat ya ka jingtip bari isolungo ba hadin kumno ka tourism department kalayo shimlut baro ko ka jaka ka banta ka bade ya ka orchid lake pipe ya kane ka bah pedeng ka bade ya ka mo ka tu ka Nehru Park pipit chatei pada ka BSF mensha ka ditang mensutong mentabat ka asna bat cafe bat cakasa bat ka penyat ya ka boating ru lang tu ladon ru ki brusimet ki bela penyat ya ka island tementa ka ladi kuntup lang ka electricity board jong ka sarkar jalla tingamong bangi persya ya kata ka jingle ne ka rai ringi kwa komki nomi kmat bangintip syai halor ki jing ya lenti berikat kabangawat officially ngayo bitik tanggane ka agreement ka kandai Spanyo koi berkane ka thok syai mangi dei mangi ki papet tinga kerpadret ka executive committee bakan shimkia halor artli kini ki benta badang bun ki ke ban ngaterwa hakmat jongpi bangalong bakloi ban trilang dadun kam namanta ka jej bedul jong khoblei sia jangut sai sin ya pi baro